parlok hakaban kong sobanay ngo ayo belay hakabasay sian parola panesiam yang ya pi bat komjor ngi pat ba iwe tinget nakaling chong pi pat ba pen sengapat pen iru dalaki chong ki khamat bat hatul isi kani ka demo ka we ni kidao ka basa pelong pati para khasi lani kita ki ru kan thei khasi ki chong i kaban kinsa poi klumar ki ching shong kha shong man bada kani ka deru ka we ni ki ching sneng ha ka ba ombaro kita ki brio ki banabar kita ki brio ki pasnio but ombaro kita ki brio ki chongi kita ki brio ki pasnio ni ki papa rei ki don la ki chong han rei ki don pat ki brio ni ki we pergi chaka ki bawan hakadur ka chong ki we pat la ni hakadur ka chong ta ki rio ki ba ha palat rei onda pat bakila dep ne shongkurem bat ki riu kan thei khasi ki chongi bar onda ke la lampat ya la ki chong ki chaka ki don pat ki ba kala dong khong pong ki ba ki leben ki ba ki le kho la ni kim sha shu ban phun bagi bayang sem ne kela shu ja klep la ja klep kum to tinget ba ngim kon tho ngim don daw ya noi ru han rei kum ta kum bangile pan pau boro ubriu udon ubriu bo ha ubriu bosniu la kolong khasi phareng dukhar ni kum ta ter tinget ba ma phi pa ba phin ya pe chi ma phi khub le shubon đây te kong mo hakaban kong sawang go yu play wala panesham yang i bia phia kom kan ka por ngi so sne sha ya ka e ka pacha ya ka e ka bolong ya ka long yo lo sem ko chong phi ban mane por rang kar fut ban ngi rang jau mat ya ka e baro ki pacha te kong ngai ba kan e ka ching ya kundu ka chung phi ka de ki ching pa start ka chung play ban ding ba kini ki baro kan long ru ka ching sneng kan long ru ka ching pen kendit men riu om tang ya ki bai han kham tam yang an ni yo no ru abang ide ba ki bro ki ba fikir ki bro ki ba dakar la ka long ha kan no benta kan no liang te kong klam da bun ya klam da bun kitien chu te to se chu thu ping ya ke ta ka ba phi kon ya thu ka ba phi kon phla sha ki ba kong hawa ayo blai ma pra kan ra la punya kendo yang ikum ni bagi kendo mentah lai ap kan ultima ba I hamen jongi ka nam entala sans nam mo iklemon pai su se yin nit shutip na kibru ba kilayo lok ma ba de dukhar te ban fun ni ngi dang yo ma ta kapor ba dang ya thu ta kibru ni fun ni pan number fun ki parlok jong I tingi yo hi ban fun ita dadala da fun tu da pas nempat minju yo shu ban fun mental la lai snem bangim yo shu ban fun I dangi fun kum tu men shwa bo un pendu ingi ban yo fun kum ne para u sedom ba I kong jong ngi su thu bu dam ngim nang pat ban krang ka tin jong uma ngim tip ba ukraina euro ngim tip ra nang ban kran tamba I kong pat jong ngi su thu tang ba yo I ong ba I kong jong ngi ngim ju yo kran tang sha phang jong ni I kong kran ba ja ka si na mar ngati bo nang bhata u sung thu ta da kran khasi na mar ula im hne ula shong bala ba hne ma te sung san ai pa da ka khun jong ima kum tu dai wan sha yeng la dai kum tu sha yeng oi la ron khon ni tan man phi hoi la don I we min shwa yo briu khasi tang ba dai pat bru bu shwan thok kum tu kan won thok ong bangam pa don khon ngam pan da lok ta tu pada mas yo khuni kung jongi pat ula lek ula phet no do ino khasi tan ta isim yang do we tam utaru phet hi ta man ta pat ha ba man ta pat isim kan yo tau lok jong I tau ba lai kan isim man ta tau dekhar ta ba ile chataru ngi klam tv ai ra ngi klam tep ta ba ile chata hadu aden sta yo na kum no ba jana yeng ngi satip na ki parlok jong I ba la phun kum tam tai ta ngi pan kan nyam ba phun mo ta ngi pan number phun jong I ngi sayo phun bat I la dalai de phun kum tu sutanat ba man kamit I phun tamo ngi pan ngi ru ngi ong ngi sai snang kan I namar ba iru I mda dai tai ba biang than na kata namar idon hi ka jong duna namar idon jeng pang ba iyo puri kum tu dan da snusi ba mlong da snu ba than ru imlong kan I da la ya fun kum tu da hashwa ba pendu fun ba le kum tai ngi da fun kum tu
kumju ai temen talim namba phone bangangam dan kanyi tengah phap siang bit ban phone itu ipara jonga badan ha Shillong i basabat i pastor huntai i persiang i ban phone ang persiang i ban phone kumtu sisin i ong ngala de phone tambah keren hima u tambah ubarngem yang ban IFIR ru Tukar. te da pi phone be janga ngan IFIR pima te ngaong persiang bet ma ban phone ha kano kasni o ba ikong jongi ni o ban keren mo ni te i ong ngam ju yo ban ya keren ban ikong teng kum tu ai ban keren ban dai ka we de ka kan thai ka dakhar te ngam nang ke nyak tin ong ngam nang ra ka tin lo ni shu bu ben tu kum tu dang i phone ngar o sisin ngala phone na mobile jong ki we ma la nambar jong nambar ki parlok tu ki marjan ka isim tengah ngamar sim kum tapan nga ong ken hi nga ong aya ikong ken mo mar sen ong kum ta lo bu dang phone chu sim shu tengah le bam dan mobile jong tu ngam imju telefon hi ra tengah pha bitang ya i tai para badam chu Tai khon chung i kami lamra. Em namar haswa bin lek satai namar ka kemi ka ba long badan hata jeng duna jemu jeng perkhat ta mangar ngong kumni ngampat li ong ria ipa sawa ini sa ong ipa mo ni khot ipa na ya ipa ston bari kini ki para jonga na du bangi sa konsumen dan ngampat ong ria i ngasu ong ba ipa ni khun jong phima ba in pali school ta prat nem dang don shaning pali school ngasu thok i din ba ila deb ai kum ta nga ka kemen tengah ya keren ba ipa paru isim pedang ba i minta don ba i sa po silong school hi Ti long kum noi tam tapan. ta ikhun jong im tu kan i su diaw ba mo su si im tu dan ong dang adon bat phi ngam da kan ja than te yanga tengah ong na do menshua bai dang don hang ne ba nga sa ai mo kai kat ka bang adon nga sa i sa ja bam lang sa ja yulang badi ngim ju i re i sa ja ya bam sa ja nga sa ai kat bang adon kat bang kot i ka pori i Tapi mi parom don chu. ini Konsert biasa. oh ta da dalak kan mang i sa jam hi Tah leler. bisa susi mah pada namar di ide ya men bahedu jong Ha? deh men bahedu Te shubo na rama imatan yu kene video kan aku na thara. nadai baje kan ke video tama karpat kanya iba infon ni ki bahayang main kan mauru ka kon jong ima Ikon jong saya ongum na. isa jong to da kibri kila kili jong kili kum to image jong pi isa phun em pi ma dai i ong bai ba ngim chu yo ban phun ada la po hiang pati ong pi nga nga thaj ban ni sabar ma ba kibri pi klima ya kali betang pang ime tang wat ko slime ma yaru ngan persiang man wat ime jong pi andi ngapen hun baje yung ban ngapen kemen Susi pelan kau. Tôi nghe cái cái tao có susi pelan gitu. Piting ya kayak itu. no hi se ni ba enjoy ayo ikong pe mla chu amani kandu Piting ya bayam dan shu. Tah leler. Sama nong ai pi. Lasan senam mentah. Kemudian hari tadi por ke bayo iPhone las pa pi pun atau ubriu keren kuar ba. ipara jang ayo ang ta kan ong bau dengan ro ban ay pa yar mo Em lo keren kuar bayo ya phone piru keren kan bi kai.
Kepar barang ya banyak pun ngate ngam junang taban keren ngam sutu ora ki para. Keren TV para. Ai para pa jonga inang em malakum tu tin English ba inang malaka. Hindi inang keren ta las ba ifun ba ya thu ngai ngam pre fun syur ma nama bo ban ban IFIR nga. Để xong nó phải phiêu như con Ublei tập khám phá cái baro Teng teng kajuja bangi ông bà Teng teng gile chata marui ngi tieng yo kum cha kum ta yo yap yo sham ta re ya Tada ublei umpat thoi ngi bikin cha kum ta kanom cha re Kong Ngin nom kermen ye ka pas niu ngin kermen ye ka ba na ka ba Wat la ngi dei ki baro ki bopop Han re ngi sa ni am ngai ti ublei Ngay ba ublen sa bi ching roi chong pi ban ngi ra kar par roi ki pa ba bagian pu ching roi lem bad le se la dai itai ki me chong iri i ki video so ba phone no ye ki ba yang sam ta la san sam kham tam tai khun kan thei pa pli man ta i ba sa changai na la ka chong ka yang ka sam ka noi tamang ka noi i yang ba ba kan ma la chong ki me i sha kran ben barabor ha ki brio tang na ka dang ba chong ka le ki ching cha bad ka ni ka de ru ka we ni ki ching sneng ka ba teng teng kalau kumite ngiju kono klumar ye bro o ba ute ne kate ne ki olok pakumta andre kem tepat ke ga bacha chan date teng teng kajing sokum yo shim lok pakla ki para khasi ki joni kade ne marba ki jing chale pen shi sian no chale pen ar sian no chale pen lai sian no chale pen kumta ter te ka poi put ba teng teng long haba katu kaliang ka chus niu peta persang to kaliang ngim ong bangi ni persya ya no haj ha ka jolong brio ngadi brio ba ngam iben ya no ru ngathrai ublei ru thau yo brio ba om de ba thau ba tang yang ngi ba long kum ta ya ki we ki long ta ya mu brio thau da ka ju ka sang ti ka ba thau yang ngi khasi da ka ju hi ka sang ti ka ba brio thau ya ki de khari ki phareng kum ta ter bat ublei ru usung-si larangi isi para brio dan reha ka jolong brio pan gidan la ka jong jing sngau la ka jong berkat ate kan ki jing keren ka jong kam de bangai sha yano ande ka de ka bang keren kelum lang yang ilang baro bah ka jolong brio ha shong keren ha shan kan tho yano angi de ban tip shai ka tarai bali bacha kum ta bali kum jang ta de se teng le long ta kin bapli so long kum ta men jong pi iyo lok takar ka jing sha keren ben kam de ka bakai dan reha ba yo lok papli da khasin ban kong ro chale ben pa aro chale ben ta klom ta te kala poi pura ko bai la yo ban tari long khap shim no kat ka ba long kum ta kin persang pat li si mo hak jolong brio te to kong nai so si na yam ngit pak ne ki baro kede ki pa pastan ki jong bolei te kong so sa nei shai tai khun pa tai khun ju tai kong be le ngir na sai phone badi man ka pori karpat ya pien pnawat demi me jong yong tamo ya penawat demi besok isa jam dan buffon itu To da yalap kum tu te isa yam hi tambang apan kum tu yalap syura misuk pentengan banyak ong ba in saya kendu mah we kasni syung betang pentai men ha kan kalai puwi tarik ro iwan shane te is iwan shane isa si payo te ngapal jinga sayang ba interera boleh pa itaj ba bakli ba pak ki bariu da ya kendu te ki parlak ki kelima ki kelima tang pang ime yang so temang kai kang ang tu nai lek mangar ngana tembar rai ba idang don komisin temang tama ta shwa ba in lek selang bang ngala de bong i ba in persyang ma ban wadi dai long tinggu kum nang persyang ni abet ba in sa wan pai bet kang ang ngan bet ni ikar tengam no te rapi ibanor ibanor jan nospo itai baca ibanora nospo te to le si don ki para kasi ki jongi ki batip ki bayu i so bahasa pentip lem asya kan ke yang kasam ni shangi kan ke jingwan ka jongi ka de ka jing snang yang i bai kam tam i ba pe je kan ke video ngim don kam than ban batai hari ke wala su lupa te kong ngirun hablino kan ti ka bachangai ka pamiet te kong ngim don i ban IP pi nomor yala diru ngadang sudah pan dap ya tho menakane ta tau longa dan jari hari wala ka taru
ngin beteng be ka kam ka ba kat ba ble yu dong kar khu ngin beteng be je ne kam te kan ni ka bang ai kan ni ka bang ai kam de ka bang ai phi re ai tai kun tai kun jo tai bang phi le sen thit chain chen dam ni le kan no ba ba tam ma kong ma de shim sa pha le nga so san ni ya ke ka ba jai ke ka ba long phi bat kan ni ka ching ai kam de ste ka pisa chonga ka de ka pisa chong ki pa ba ki ye ki ba buram ye phi ya ki man ki para ki chong phi bat ka de ki ching kar khu chong ple kam de ka bu bon hare ka de pa ki ching kar khu chong ple ma kong ma shim te kong sai kana i ka to dengan telefon dengan pagi ke baru ke long biar pek ke long biar di muka ma te ko ple shi bon dai pita te ko ple shi bon ko